Da kajing temu ban weng yi ki kho ru kho ram bat ki jingwit hasurok ba jorabat umyam ki bor sinshar karibhoi district rengkat ke National Highway Authority of India NHAI bat KSU ki lajurip ya kini kesurok ha ka arpenyo terik urisa. Kani ke jing jurip kalalong halor ki jing uot bat jing ai jing mut ki nongalam ke KSU na themri boy ban penlong ye kani ke surok ba kabalaj ni ki jing ma ki jing mensaw ya ki nong lech nong wan bat i ki nong nya kali. Assistant Commissioner Akash Marak, NHAI Consultant Krishna Gatti, KSU North Khasi Hills President Ferdinand Kharkamni, Kinoingalam Shnong Nanongpo, Maudiang Bat Yau Maulong, Kilaidron Lang Hakini Kijinglet Jurip Ikani Surok Ba. Lapit Benya Ikjingdon Kam, Banbo Street Light, Kijingking, Hakilintiat Kijat, Kinala, Ki Zebra Crossing, Bat Ki Rubble Strip, Banyada Yekinong Yat Linti, Bat Ban Penpo Ikusurok Dak Batung Diki Ding Bat Kisentiu. Kinoyalam ke KSU kila ajing mut ban pen itanat ru iki surok hasor nongpo. Kibor jong ke NHAI kila kubur ban le yakani kabadon kam bat kin spenbiang iki report mentayu banai. Nakaliang kinoyalam ke KSU kila penpau ke jingkemen halor kini ke jingkular ban penlong ye ke surok ba ke itanat bat kabalat ni ke jingma ke jingmensa. Seman, kamu dah. Bisa. Kemudian. Ano? Semua ini dan kalian jumpa aja masyarakat yang punya di Indonesia ni. Ha, tak eh. Ang kata yang naik penput yang ni gaya. Menit dak step nakaliang jong ka National Highway Authority of India lembaga office jong project director napo Kashlong buat kunjuk napo ka regional office napo Guwahati lai poi mene rekat ka office jong DC lembaga jong DC office Sir Abhilash Baranwal lapha UAC Sir Akash Marak bandon kene ka inspection ka ba ngin kan mau ip menta dang kini ki RTO gilalibu ya kadorkas jong DC office ban penpau ya kajing angnot jogi nadu kisnem kiba nadu kisnem ajak handreu kabangi kwa ya kajing don jong ki foot over bridge ki bat kena ki footpath nang ta kini ki jingdon jogi zebra line ki rumble nang ta ki jingdon kam jogi light kiba kini po ki junction kiba ngan sa pentip pi kalau kai masuk tenat nomor ba menta kasngi ngiyo i kajing yashim bentalang jong ka dorbrasdong nongpo mentang idolang iastan rambak sedong mene ladon lang hapo nongpo ladon lang ki rambak sedong napo maudium napo yomolong bat kawi ki kunhun ru ki badai napo school kila ai jutip ingi mene ba kai ka karai bat kai ka jingye pembait nang yang jongi ka khasi surinir napo riboy kalong kai ka ba ngin shimlang ya ka ju karai te haba kenduk mtaski kombangan penpau pi yo i ya ka jingpet kami ya kajaka bensnai ka foot over bridge ka bandai hang te hanongpo kandai hapo jong ka ROW right of way hapo jong ka nahai ka bandai hapo jong u pedeng jong kane surok kane ka diversion R4R point sun meter ka bolong hapo jong ka kisna ya kane bat haju ka landing bat ka stairs te kawai pat kandai hapo hapo jan school alpha kane gin ong no hajan pamsim bat kanong po kaba kataru kinsina po jong ka ROW te kalong ba ni suthu ba kanong kabakloy namar kanam don shu kajing shim jaka ban don kam yang ne ka foot over bridge te yak badai bat kiwi ki foot over bridge tru nakaliang jungi ngila ship kya ba ngintip ba kidan kidai bandon hai
te kumbangan tip epi hapo boni kendan atli ki foot overbridge kawai hapo umling kawai hapo umsning bat kawai hapo lat umsau te ngi sothu yakini ki foot overbridge ki ba ki estimate lada kila pensanction no yaka ngi sothu ba kaladi ke don kam hapo ka district riboy jogi rin aliang jong kasang hi ngin skap ya ke jing angnot jong ki pajba balada kidang kam shu ki foot overbridge ngin sap pasngo biang sekanahai lada ki wi ki jeka ki ba ni sothu ya galit kawan di kena school khamtam ki ba don kam shwe kaliang surok bar bakini ki kena school ngin ong ki karta ki ba sports nem shapo kin kham jinjar ban sothu ya ka jingat jong ni ki kali ani ki kini ki kali ki ban nabar hak speed ka baklan te kadon kam ini forward bridge bar kinbu ya ki kadamdon kanono ka jing ban mensau ya ki te habai dei bat kane ka jingdon kam ban pin tanat yang ne ka sor no po ojgi ka bala tip kum kanong po town yo I yakini dictionary ki drainage kabang ila ken apo dorcas pat mentaski ngila penpau yaki lembaga inspection abang ila ong ya ka dorcas ba yakini kini ki drainage ki bagsna ki long ki badet bat ki bon ki wara ya ka jingdap apo sonopo lembaga di poslap ka jingdap jong kane ka kade ha ne ka por jong monsun bat kini ki drainage ko mo IP ki long ki bakhamret te ngila ai jumut bakin prisnai ki drainage kam he khandiat but yakani drainage hajong joka ngin ple bhai ka penjeli bhai ka bakan long kum ka jaka yat kejat lane ka footpath rengkat ki railing ba kinong let nong wan ki wan yo hapo so nong po jongi kin ban kam shu ban yat na po service lane henry ki pno kam be ya ka footpath ka bade nang betaw juki te kum ka taru nakaliang jong ka proportion nong po klap ai jimbot mene bat ka baso tanat de hane balada don kam jaka shu kana de hapo jong ka RW jong ka nahai te ka ban kam sakawai pat namta hanong po nyo I kaya ka jing yat lenti jong ne ka por kamunta na usnem ngi jingbun ki jing yat kali ke blami ki jat kali ke ba nya ki speed ke ba shispa po ya kane ngai kan hapo jong ka ngapan pau mene po na hai henry ngi sotho ba kane kana hai kana mla bensim ya ka kular ka boskem henry ngi pentingna pat ba nakaliang ka DC office kan penmi ka wei ka ain bakan don ka speed limit hane hapo sonong po jongi ka benlong ka bansuk ya kinolet nang wan khamtam ya ki pedestrian ki ba hadi po nong po ba kini ki kilometers kin tip ba haso nong po kadon ka speed limit ka ba la manlong ha kan ru po ne san po but kawai ru khaban kam ka de ya ka jing don kini ki zebra line but ki rumble habaro kini ki junction hapo jong ka sor nong po but kumju ya kini ki ba marjan jong ka sor nong po ru te haba ye kan pat sha ka jing don kam jong ki breu nonglet nang wan khamtam kinawan sumar kinong pang hangne po jan bithani kadong kinong yale kai hamar opposite jongka kade ka football field ka kinong let nang wan ki wan song thai ki wan bamja po downgate bat kumju ya kade ka ski ka ba kene ka ski sisin sitio ngi jupulong yo kalong ka yo ka bala kham he mentala kanu post dem shu ba ki breu ki kham la dei ka por janbet namar ka jingdon jong kene ka light kalong ka buduna tenglakan ban ai jumbut sha kanahai bat sha DC office bakin bu iki floodlights hangpo downgate kawai kabar hapo bethani bat kabalai hangni hapo maudiang te nakaliang jongka nahai ka panpau ba kladon ka sanction namunta ka street light te kata street light naliang jongi kum ka sanghi ngim ong bangi la pedang karingin pet kat kum ka jonon kam lada kita ki lights ki bangi bu dagi street light la kinang I duna la ne ki itlot ngin hap yai biang lamba ki floodlights namar ngio I ka floodlights kemudian hongpo kadi ka wei ka ba pensyai ka sonong po boro bat kinong let nang wan ru ki kham pikir aba ki cross kali nambar ya tu ka light la pensyai lupa bat ki kali bawan ru ilayu I lupa te kita di badon kam ki badon muswa kum ki dong kum itep lani ki kanal ngalapun pau mende ba labun gini ki ginong no kum ga stream ba kini ki stream lani kini ki kanal muswa hapor ba bersnai nek surok haji pendap ki kendo yakini ki dong lane ki stream kila pendret no yaka bat kala no kum kata ka drainage te ngi penkan mau biang station ba kini ki dong lane kini ki stream ki bodon lane kini ki canal kini ba construct hi ya ka jinghe kum badon ka judon menswa kala bodon san meter dan 2 meter kumta te nakaliang jongki kilabu ya ka proposal bat kin sna ya kane hapo modium kabade kajaka kaba om tuna shi kilometer bat ki surok ki bandrung na po highway sha ki sub road kinlong ki sna da ki culvert kaba kanam dan kanono ka jinglang lane ka jingdang
ba ko umru kan yai ben bat kinong rep kinong riang ki ba kami ni ki jaka ki bolong ki punthor munshwa kin yo biang ne ko kapor ayom jong ka jing tung jing tap joki bat kalong ka proper ka ba kini ki jaka ki nomlong ki wasteland hendre kinlong ki jaka ki ba ki try jaka ki la kami ki kum jaka tung jaka tap ki jongki lani ki la amplong ki kum kita ki jaka kum shopping mall kum ta ter tengah ngai scam ba kini ke jing ya kenduk mentasgi kinlong ki bo orong henry nakaliang jong ke SU hi ngaong ba kane kadang di tang ka jing ya nanti jongi kum cash 4% namar kadang di tang inspection ngin DOE ka report hadin ka live trek ngin sa budin ya kande bat mentaski ru ngilale ka recording ka jongi bangin sapa ini ka minutes jongi haboro kini ki school ki bangila pentip ngadu basdang haboro ki dorbasnong ba kajing yait nanti ke jongi menta kada dia tang 10% bangi penting na ba kini kisang no hau benai banwan kat kum la yakran menne bat isa akashdip ba napo DC office bat napo nahai bat hadin kata ngin soong ba kani ka kam hadin ka sanction bagi UI andre ya menta ngin ba kata ka ultimatum bagi bangi ai nadu pasdang ya kata bangin khangi ketul plaza lada kum kini bat khoi kijun kam jong pai ba no snong la ne ngin no yo nong let nong wan ngimla ban penbiang kan long ke eke ka bosusi baladangi penukam ini surok ka bangisiu khajna ang te po atmer ka bolong kum ketul plaza re ladangi siu ke khajna bat haju por ngiyo kat kum kajun kam jong kino snong kino kam ikine ki jing pen internet ya ka sonong po ya ka jing yo ki foot bridge haboro kini ki surok surok ba jong national highway 6 kalong ka jingbut ba ladaki pai ba no snong kum national highway no ministry of road highway kawan ban punora kum ni jai project shawai pat ki district ru kan i kanuksa ba hapo ka district riboy ka jungi pat hapo snong po ngilong ki papriang ya kini ki project bat ngan ong ipi ba umdan shu ki project surok national highway ba umdan shu daka BOT project re baro kila de BOT bagi yap siu do khajna te kata de kanuksa ka ba ngin hap pen ani napo nongpo jungi napo district riboy jungi ba ladangi siu khajna soba ban penokam hok ya kan surok jungi ba kinamdan shu ka jing jenjar ya ki nongrep ki jungi bakindu ya ka jakarep juki namar ka jing dap ne ka jing dap ya ko hapo ki ying ki dukan ki jongki la ne ka jing accident juki kena school ki kena ki baret ki nongsong yo ka ba ki cross kinil ti ngal i ki snem ki ba lai south snem munchwa ngi yo i ka jing ban cross kali ka ba ngi hap up hadu ki kali kinduna teng hap up hadu ki shipho ar 4 minute baki kali ki duna namar ka jingan ki kali ki kambun mentai por kini ki snem asnem lai snem rei ka jingdon ka foot over bridge kan yarap ya ki kena baki cross lani ki rangba lani ki temen ki kro bat kumju no ipi ka jing pron kam ya ki footpath ka de ka wei ka ba don kam hapo sonong po bat hangta ngi soi ba ka de ka district headquarter ka jungi ka belasang kiu bat kalong kaduksa namun ta ki wei ki district kalong duksa namun ta ki wei ki thain du kumju public shibon